Jingiakob King Lieng hadam Umiam balapan long daka Umiam Sailing Club bar ka UDAY for Sailors Foundation harangkat ka Yachting Association of India kala sedang hakasingi balang ha Orchid Lake Resort Water Sports Complex Shillong. Yakani kelempung King Lieng lawan ban pli do Chief Secretary ka Khuborjylla uba Donald P. Walang rangkat ka jingdonlang u Director General of Police ka Jilla ULR Bishnoi nalor Khubor penyaj yakate ka Jingiakob batip kum ka Second Northeast Regatta arhajar arpusau. Haba ajingkran hakani ka sngi uba Walang ulapan pau ya ka jingsngo kemen bak ya ka Jingiakob nya Lieng la itu kum ka National Ranking Event. Uang ruba ka jing kublei ka lejeki officer ka tenat shipai ki bala ajing kershan ban penlong yakani ka Jingiakob naga benta ban plilad ekinong nya Lieng ki badang kena bakin Shim benta hakani ka Jingiakob. Ulapan pau baka Khuborjylla kala thau yakate ka klub hapo ka tenat jingok kai da ka jing tumu ban penlong ru yaki Jingiakob nya Lieng kumju ban penlong ya ka Jilla kum ka jaka jingok kai ka ba itenat. Member secretary ka USC uba Robert Lengdo ulai thu ba hakani ka program kiladon da kispa ngut kinong ya Shim benta ki balawan ban ai kerteng naga benta kate ka Jingiakob na khatsan teli ki club ki bana keleng jong kari. Yakani ka Jingiakob nya Lieng en penkut no hakani ka jan meet sing sajan hakabala khmi lenti bakindon hadu shispa ngut kinong ya Shim benta ki banwan na keleng jong kari bat shispa hnri ngut kinong ya Shim benta na khat nyau teli ki club.